Te kane ka dang mih sngi ka man la pait ka report da dep, da ïoh ki sample te ka total artylli ki case. Te ha ka request yong ka Village COVID Management Committee, te dep lift ka ïa ka dong mih sngi with immediate effect. Ïa ka dong mih sngi ki sample collected 13 tylli, ar positive, 11 negative, hynrei dang report. Tang kane ka village COVID committee da him ko ïa ka jingkitkhlieh lyngba ka health department wa ïa kitu ku dang ïang result wa kitu ki high risk lada lift ïa kane ka containment order la hap isolate ki ha ïing. Kata da klam hadien kata ka jingklam ka jingsngewthuh ka lift ïa kata ka order.